Ni ngau ngi pi kan ni kan dei ka order ka bing ai min government. La pi pen ken ka mut pi si dala di yaldi. Kan mau baham tentang ngau ngi pi ngakren biang da ka bakhia man sim. Kinu ba pen ken ya kan ni ka arrangement ka ba pen bet ka sarkar. Ka bamut pi si yaldi pi si ru ya ka yeng ka sem la jong. Ngau ngi pi ngem la asu ban dia la kai. Ya kan ni ka klam. Ka bajia ka ba kestet hadu kata-kata. Hang ni po ka jela jongi. Tengah try ladai ban sutu. Habakane ka apil ke jigerpat ke jikpersyai nangi jongi na kaliang sarkar. Kalau ka basyai kedar. Ba ngim dakwa ban ong bangit pensitom yano. Ki ba violate. Ki ba penkenya kan. Ngengang so ban ong ba yakane lada pi penken ka bangput pi penkenya ka an dalade yalade. Pi kwa ba let's say ka yeng ka sem jong pi. Kan yo yunu kujang jipang. Bat kalak belong makan poi kapor ba barok ni yaplut. Tesngau bah watchim bakani ka kren bakani ka apil ke jikerpat na kelong sarkar bakan lo ka kamkai ngai nakaliang jong sarkar ngi de kerpat da ka bakhia mesim bangi dei bandon ka mesim jong ji trelang bat ngi dei ru bandon ka jing burom bat ke jing perkhat na kam ta ka safety na kam ta ka jingbit jingbiang jong ka wei pa koi ka thluying hapo ka jala mekla jong i barok. Think people they respond very positively. Well, maybe few stray incident has happened here and there, but our request to all the concerned citizens of the state, you need to also take your own responsibility. You don't have to be forced by the government to take action. I think action needs to be taken by the individual. Because as I said to you, the trend is not at all conducive, is so dangerous. Please respect the arrangement made by the government. Ngada kerpat de kabarit ya dakap skurit ya kipai banong so snong jong jela. Ngio I don katukat ni teli kijing dia kiba hakapor bangidang don hakane ke containment period. Kiba persyang ban ratu da ka karpas kablong ka karpas ka bathok. Don ki ba warna ki ba pen I de ka karpas ka barib. Tinga kwa ban ong bas ngau ba wat ya le kumta. Namar kani kam dei ka kes ka bangin ong bangidon ka law no do problem. Ngai kani ka kes ka ong ipi ka bakta ya ka long yeng long sem uwe po we bat baduk bat berius pa. Tila da pimburom ka bamut PEC iladi bat PEC ru ya ka yeng ka sem la jong. Tenaga daw nga sngau ban ong. Kitu kiba persyang ban yai lai. Kitu kiba persyang ban thok ban syukur. Nga ong ipi wat ia lekai. Kani ka klam. Kala spread apo ka jela mikala jongi ka bapalat. Bat sngau bah wat ia lekai ngong ipi. Ya ka jingkon jingkhia. Ya ka jingim. Jong ki bahayeng basem. Lani ki khon kikti. Lani ki perlok projor. Lani ki pajba nong sok snong halaka jong ka jong kesnong. Belai bengi hiabu I kadika containment measures. Pide ban sutu kalau mangingi la anticipate la pa. Bahkan kiu. Namar pi kamut ban ok pi yo nok mentang ski. Let's say playo la pa infection nadu mentang saus ski sanski. Ten na kata daw ngi kwa ba lakum dongin flatten down. Ya kanika increase jong ki cases ki ba mi man kasngi perkat pi mentala saus ski. Arspa sejurong. Tenara daw ban pendunai kini balingi soong ba wat ya kedukan ru menta ngin kam no anyo beji. Bat balai bingi soong ba habyap beri ru menta sengau ba pendep no hapok ka arbeji. Man kasngi hapok ka arbeji bete pendep. Bat ya kani ngi ong mdei su tang da kabenta ki bayap covid. Ndei ya ki bapli ki bayap. Na kiwe pat ki jingpang ru. Ngi advice pat ngi kerpat bakin burom ya ke jing penbet jong ina ka sarkar namar hadin bingla le ik research hadin bingla syong ila perkap sani na dosdong ni semba ni hap ban warna biang ka restriction hakalor halor jong kini ki issue